Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U MLA barim jong ka Nongstoiñ Constituency, Bah Macmillan Byrsat, haba synran ïa u kyrtong jong ka NPP na Nongstoiñ Constituency, u Bah Dresser Marngar, ha ka jingleit thep kyrteng ha ka 30 tarik Kyllalyngkot 2025, u la pynpaw da kaba ong ba u dei u nongseng jong ka National People's Party ha Nongstoiñ, bad u la ong ruh ba un ïatreilang ruh bad u MLA jong ka Nongstoiñ Constituency, Bah Gabriel Wahlang, ban pynjop ïa u kyrtong jong ki na Nongstoiñ ha kane ka election MDC. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Macmillan u la ong ba ka la mih ka jingïakren shane shatei ban ïalam bakla ïa u paidbah, da kaba ong ba u Bah Macmillan Byrsat um ïatreilang shuh bad u MLA ka Nongstoiñ, bad ki don ruh kiba la ong ba u Bah Macmillan u lah ban dei u Congress lane u HSPDP bad kumta ter ter, hynrei kita ki dei tang ki jingbatai lane ki jingmutdur jong ki nongïalam bakla. Bad ka jingkhublei ka kyrpang ïa ki paidbah ha kaba ki la pynjop ïa nga ha kane ka election MLA ba la dep. Hynrei mynta ba dei ki ïohi ba nga deng sa da u lama. U lama NPP ka dei ka lama jong ka roi ka par hapoh Nongstoiñ. I Bah Mac i la leh shibun kiei kiei bad nga ïohi ba la donkam ban don bad ka sorkar na ka bynta ban ïoh pynroi shuh shuh ïa ka Nongstoiñ ka jong ngi. Ka dang sah bun bah ki jingeh kiba ka paidbah Nongstoiñ jong ngi kin ïakynduh. Ïa kaba ngin sa batai hapoh ka canvass election lashai, kaba ngi lai ngut lashai ka sngi ngin sa ïeng hangtei ha madan Ïew Nongstoiñ ïa kaba pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ki nongrim ka balei ba ngi hap don bad ka NPP bad balei mynta phi ïohi ba ngi ïatylli. Ngam kwah ba ki paidbah Nongstoiñ kin sngewthuh bakla kumba ong i Bah Max ba ngim don kata ka jingïadei jingmut. Ngi ïadei jingmut na ka bynta ka roi ka par jong ka Nongstoiñ. Te ngi kyrpad sngewrit ïa phi ki paidbah Nongstoiñ kumba ngi ïatylli na ka bynta ka jingbha jong ka Nongstoiñ. To phi ruh kajuh to ngin ïatylli na ka bynta ka jingbha jong ka Nongstoiñ, ka roi ka par jong ka Nongstoiñ ban pynjop don burom ïa i Bah Dresser Marngar ba i dei ruh i candidate jong ka NPP, ba synshar ruh dei ka NPP, bad u dei ruh u candidate kumba ong jong ka sorkar. Lada u jop u candidate ba ka buh ka sorkar, nga ngeit skhem ba ka Nongstoiñ, ka roi ka par, ka bha ka miat kan sa ïoh shibun. Ka thong jong ka party NPP ha kane ka election MDC ka long, kumba ka District Council ka long ba u shi katta, yn pynneh ïa kata. Lada ka don ki jingpynbha ruh, yn pynbha katkum ka ban ïadei dur, katkum ka dustur ka riti kaba ju long ba u shi katta. Ka nongrim jong ka party NPP naduh ba sdang hi ban pyrkhat kyrpang ïa ka jinglong kyrpang jong ka ri paid phang shatei lam mihngi jong ka ri India. Bad na ka liang ka jong nga kum u District President jong ka party nga sngew ban kyrpad ïa ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency, jong ka Rambrai, Mawshun Constituency ba ha kane ka election, election 2023, phi la pynil ïa ka party NPP na ka district ka jong ngi. Bad nga da kyrpad jur ba ha kane ka election sngewbha pynjop baroh lai tylli. Bad kata kan long ka dak ba ngi ngi ïa don bynta bad ka sorkar kaba synshar hapoh ka jylla Meghalaya. Kaba ar pat, ha kine ki sngi ki mih ki speculation, ki mih ki jingïalam bakla hangne hangtai ban ong ba u Bah Macmillan Byrsat MLA barim un ïatreilang bad ka NPP. Ka jingïatreilang jong ngi bad ka NPP, nga lei nga dei u nongseng jong ka NPP ba Nongstoiñ. Bad nga kwah ban ïohi ba ban pynthikna ba ki paidbah jong ka West Khasi Hills District mynta kin jied ïa ka NPP. Ïa kane ki dustur ki riti, kata ka dei ka thong ba ha khmat ka jong ngi. Ban nang pynbha shuh shuh, ban nang pynskhem shuh shuh. Bad lada u candidate jong ngi phi ïa kyrshan, ki paidbah constituency, ngi ngin ïatreilang ba ïa kiei ba ngim pat lah ban pyndep ha kine ki term kiba la dep, yn pyndep mynta. Te kyntang ïa wai nga ai khublei kyrpang ïa ki paidbah jong constituency ka jong ngi, Rambrai bad Mawshynrut. Wat nym sngap ïa ki kyntien ba shu ïalam bakla. Bad nga da kyrpad jur ba ngim dei ban shah ïalam da ka jingsngew. Lada ka jaitbynriew ka shu shah ïalam da ka jingsngew ngin ym poi shei shei. Hynrei ngi hap ban bishar kaei ka lynti kaba bha tam bad nangno ngi dei ban ïaid ban long u ksiang bad ka sorkar Meghalaya ban wanrah ïa ki kam pynroi pynpaw hapoh ka district ka jong ngi. Nga kyrpad ba ngim dei ban sngap ïa ki jingshah ïalam bakla. Don bha kiba pynbatai na bynta jong nga. Ha ïew ha hat te phi ki ïa batai, ki ong ba u Bah Macmillan mynta u lah ban dei u Congress, ki ong ba u Bah Macmillan mynta u lah ban dei u HSPDP. Ki ong ba Bah Macmillan u lah ban dei BJP, kata ka dei tang ka jingbatai ka jingmutdur. Te nga kwah ban pynshai, ban clear ïa ka confusion jong ki paidbah hapoh ka constituency Nongstoiñ bad ha ka district baroh kawei ba nga dei u NPP, nga dei u Nongstoiñ. Lada jop ka NPP ha Nongstoiñ ka dei ka burom jong ngi. Nga tharai lah ban dei ka burom nyngkong jong nga. Ka NPP Nongstoiñ mynshuwa ym pat don ei ei ruh em. Ka kham lah independent ha 2013 election. Ngi ïaleh, ngi pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngi ïohi ïa kata ka party kaba lah ban ïalam ïa ka jingshngaiñ ka jingïalam ka. Te tang ta shibun khublei phi shi hajar. Ka por ka la dei ba phin jied ïa ki MDC jong phi sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Aïu kin leh lada ki jop, kaei ka thong kaba ki don, kiei ki mat kiba kongsan kiba ki buh ha khmat. Kita ki dei ki jingkylli kiba phi donkam ban ïoh ïa ka jubab hashwa ba phin leit ban thep ïa ka vote jong phi ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Peit ïa kane ka program Markhmat bad ki Kyrtong.